Kajingdon ki kunhun krong khajna be an kala penjenjar bat pendu nong shikat de ki nong khayis er bamdo shakajalla kaba kane kala pau perthei haden balami kajing ujor ni kinong shalan siar bat kinong khayi hakaba ki haban siu ka khajna hadu kumba laipo hajar tengka shikali shaki kunhun ki balum ka khajna be an kumta kala penlong ki nong khayis er banlej ujor shaki artli ki sang bhalang ka Confederation of Ribhoi People CORP bat ka seng Hinyo Trap Integrated Territorial Organization hito bat nakaliang kita ki art ligi sang bhalang kilalej ban ujor hakmat u Additional Deputy Commissioner ke Ribhoi District uba MB Tongper persya ikinong lom khajna be an hadin balada banbu igajing ujor habakran shkilar pathai khubor ki arngut kinong khayis iar ki bakentup yuba rangkan size cameo uba dayu nong shalan baruba awareness melim umlong uba dayu nong khayi shaki benta jong kasor shlong kila penpau ika jing diaw mensim bakila hab ban mat ika jing ka bashalan ni kasiar shanong ba shlong namar ki hab ban siu ka khajna hadu laipo hajar tengka shikali kabaya kate ka khajna lalum haka kerteng jong ka wei ka association ka ba omsham la penpau kerteng lengba wei urang ba belatip kerteng uba wan shai khar shandi bar shushu kila yethuru balada ki don kumbasau nesan kali kabai khajna kalakot shadu shilak tam bat kane kalakta eka kamay jakpo kachongki ya entry tak daw ngiruk ngilas ko kaya sibun lamar ba yangi kinong rep ro lakya halor ba kador mentakahap te halor ka entry ro kadon bat ka serang ni ro kanam kiu ro ngiruk ngisa akal ngo ngi kum kinong rep bat ngi kis player hakani ka longe karpat mo fi kum ki media ban yarap lang halor kani lamar bangi ngilas ko kaya sibun teng ibu ngi sibu ha por telang mentalai sibun ki kali ngiwan lada ngiwan tang san taliro lah poy adu silak san pho the plus ng taro lada sim yang ngi ki kaliba kitang arton sospa the ka entry jongi ka poy live ho jar the wat lada udkar ukit laiton ruspa the lada plus ng taro ka kador share kadang ham ya udkar udang ham dunador ban yang khasi udkar udang hap arpo sispa arpo kendai kat bangi pan sispa lai puai te kemut halor kani entry udang la udkar yang telor ngingi yang tang nakata kadaw ni pen i kani ka media menta makin yo i baro lot kin ibah pe ya kani ka media menta ka kunhun jong kani dei uwan sai karsendi basim ya kani entry tenali uwan sai association jong ka Shillong presiden Tena kaliang ke jonga mo ngadi ba tiet ikis arna ni ban supply to support Shillong tena du ba kadon kini entry hi ngi kendu syai ke jing kini ke benta namar ba ngima su ban sungtu kador kamur halor kini kador ke siar kiwei kila ban yo kham dunai ka bangi ngi tiet te isim jing sisa takra ngi wan hani ke por tai ka bangin snok tilang bat kini kinong kayi mo ba tiet ikis arna bar ngi ai ki ta ka jing kersan ya ka baki ila bantek lakam lada don kum kini gibreu ki basim kabu kam tam me kamai keji kejongi khasi bangi im hani lada nging kersan kami kini inong supplier ki batit ini ki marna bar kemut ngiru idon kejing kata idon kedin du nong bangi besisin kasngi hi larang imla ban le kami kini kirukam penpoi mar sane ka baklem kejing tip kini ki supplier kata engi kira ru mo bangi ngintre kini kam so ba ngimdan jing mentoi syu dan kaliang kejongi kerpat aki bikin nang ya khmat au kani benta bikin nang ya budin ya kani kejing long jing man jong kani kejing ya khayi pateng kejongi kelahiar du tata bat nagaleng kaseng ngilawan mata kasih yang nepo DC ban kendu ya additional DC ba tongper bat nagaleng jungu long bangan sim khia kani ka kam ban nagaleng jong kaseng ngisowi ka ban penrem ya kini ginong sim entry bat gida kerpat nagaleng jong ka DC office ba kin sim khia by day bat kani ka kam namar kakta ya ginong khayi jongi bat ya ginong thit ro station long namar kat kum ka jingtip ka bangiyo leng ba ginong khayi ki ong ba ki sim ya ka entry hendrai kita ginong sim entry ki like ben entry ya ki kali lajong ki like ben entry ya ki kali lajong bat kador ki penhap ka batat hangte ya po Shillong bat kini ki bahap entry nalor ba ki hap ban entry ki hap ban thit ya kamar kimla ban compete bat kita ki balaj ban siu ya ke entry te kane hi ka kta ya ginong khayi bat ya ginong rep share
sia kene dong ba kathan ke jui kathem ri bhoi kadai gawe na kijaka ki ba uni usiar broiler ulong ha bandri roi ke ba susi pat kalong ba kiri ginong ri kiduk nong namar baya kador ki penhap ba kidon kum kita gibriu ki balaj ban aya ke entry ki sim kabu ya kini ginong khai bat ya kini ginong ri siar da ka ba maki ki penhap ya kador kat ba kador ba kithin na ginong rep pat ki penhap lang tengiu i ba kane ka jing sim entry mano ba aibor ya ki ba kila ban sim ya ki entry ngi kwa ban tim lane kadai ba yo lese ki don kti ki minister ne ba aibor ya ki de gibriu ki ba sim ya ki entry na kleng ka seng ngi kwa ban bu ke jing keli bat kamkut tang mendaga singi rai ngi nang bud din ya kene ka kam hadu bagi nalam mano ba aibor ya kita ban sim ya ki entry bat lada omdan ki ba aibor bat na kalyang jong ka sarkar kadai ban kem ya ki de ginong sim entry haga badai bat kisiar ki bawan nabar haga jing sisa kila dei ban bu nagi doktor ban syek ya ki kisiar ki bawan nabar berlap ya ki jing pang henrei penban kim syam lale kumta ngimyo i baka git bitanri gadon henrei ka sudon tak daga entry ki ba entry ki laj banwan ki bom syam la entry kim laj banwan pingi kwa ban bu ya ki jing keli namar kisiar ki banabar ngimla ban tim yo lese gidon ki bapang henrei lada siu ka daga lai fawajar yo bai bandrung suk chakada ke stit ke jongi ladam siu ya kada kalai pawajar kimyo bandrung tengi bu ya ke jingkeli mano ba aibor ya ki ban sim ya ke entry bat nagaleng ka seng nginang buddin hak badai bat kene ka kambat ngida karpat chaka sarkar ba bat lengba ka DC office jong kariboy ba kidai ban khang no mardor ya kane ke entry kini ki siar ke bapoi na sabar bat ladalong kum kane ka condition bangi i ba ka dor siar ka hiar ba chakane ka ri ga jongi labha ban khang ya ga de ga siar ga bapoi na sabar lada kimla ban pen im chwa ya gi gibriu gi jongi ki bari hang ne po ga stit ga jongi